Ka Raid Mawlad ka la hiar sha ka shnong Wahlakhiat ban jied Sordar shnong bathymmai hadien ka jingïeh noh kam u Sordar barim u Bah Lom Suting la kumba san lane hynriew bnai ei mynta. Ïa kane ka dorbar jied Sordar la pynlong da ka election ha ka jingdon ki saw ngut ki candidate, u Bah Richard Kshiar, Bah Hamlet Ringdong, Bah Prun Ringdong bad Bah Ronald Ringdong. Uba jop ha kane ka election u long u Bah Richard Kshiar uba la ïoh 78 vote. Ïa ka result jong kane ka election la pynbna da u Bah Justin Kshiar, u advisor jong ka Raid. La ïoh ruh ïa ka jingkren na u Sordar Raid u Bah Silon Khongjoh bad kumjuh ruh na u Sordar barim u Bah Lom Suting. Ka synduk kaba dei ka jong i Bah Richard, Bah Richard J Kshiar, hangne pat ngi ïoh ïa kane ka kaba ngan sa ai ïa phi khatduh mynta hapoh kane ka jingñiew ka long 78 vote.